video ka peni ba kane ka jaka menchua kade ka lau ba lau san Henry namar ka jingle jengi upai benriu khasi menta kane ka jaka ka killa syaka jaka ka bater khong bha kane ka jingle daki pai benriu khasi jengi ka bu jingma bha haddu ka tata ye kimrat kimrang kibem seklau bat am tai kimrat kimrang ada kane ka jingle jaki khasi jengi kan yai peteng klam pep kan bu jingmaru ye kibreu hangne hapo kari khasi jengi ka report ka peni napo kakot khubor Shillong Times baka jela Meghalaya jengi haki arsnam ki baladab hado kumba nyau phulai square kilometer ka khlau ka lot nane napo jela tanah kadau bapam kulumar ki breu ka jela Meghalaya jengi ka bajubat ya kerdan ka ban ningkong kum kataka jela ka babun khlau bha menta kala hiar sendan shadu shaka kerdan ka basan bat kot ya ka percentage ka ba 90% naka 6% ka jingdan jogi khlau hangne hapo ka jela ka dor janga map jaga jela Meghalaya jengi house nam arajar khatsan ka peni baki khlau kidang tablup ya babun ki jaka hapo kari khasi Henry mentaus nam arajar arphulai pat lai babun ki jaka hangne hapo kari khasi jengi kelas dang ban selen lot namar bapam kulumar ki breu ka report ru ka peni baka jingjur jong ka jing pengat ding kadai hapo ri khasi jengi ka bakin thop ya ka East Khasi Hills Eastern West Khasi Hills West Khasi Hills Southwest Khasi Hills East Jaintia Hills West Jaintia Hills bat khin diat pat hapo ri bhai bat kane ka jingle jengi khasi ada ngemnang banyadai ka mariang hoi ya ka jingpam ding omla ban khang Henry haka jaka bapam ding ki pai khasi jengi ki de ban thong biang pat da ki we ki ding ban pen thamai Henry babun pat na pedang ki khasi jengi maria pam ding ki su e lingkrang kumtu ya ka tu ka jaka bat kumta kasap pelong ya ka tu ka jaka bakan terkhang bat klempep kari khasi jengi naka jaka ka bat internet bat bun khlau kan sakella syaka rish yap kumbalong ki rish yap haki dauba Afrika